Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Haka arpo tarik mentau benai rempang arajar arpo. Ka Seng Khasi School Jakrem, kala rakhe ye kalengku Snem, ka ba arpo, nado bala Seng ye kini ka school, ha Snem arajar iwe. Haka ni kasngi la sakhilang ru ye kini ka jirakhe, da ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi District, ka kong Isa Wanda lalu, ka balalong ka kongsan haka ni ka jelang. Kat ba, u in charge DSEO, kam DMC, uba John Terniang, ulalong usembot kongsan. Kiwe de ki beladan lang, haka ni ka jelang ki kentom, yo dalai ka ilaka joai uba pura mon kenjing kinong penya jong ka skol ki khana skol bat ki kimi ki pa jong ki khana skol bat kiwe de ki bala sakhat soba ha ka jingra ke jong ka skol ye ka lingko Snem ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi District kala pleru ye ka yeng song skol ka bathamai jong ka skol lasang ye ka skol ha Snem arajar iwe da uba sping khars emyong bam kwai hadwar ublei bat kat nang ya kisngi ka skol kana nang keu bat nang roi ha ka jingdon ki khana ki bapule. But house Snem arajan reo la kanteu kerdan yaka naka lower primary syaka upper primary school. But ha kata kapor ki lat jingrap ki dang dunaba. Henrei kum ki penya ki bala durut kat bala ban penbiang ye ki jingnon kam baro ha ka ni ka school. Jing koridor jong ka puli ka puthi jong ka jing nang ka jing start. But ni semua tenat bermentang yo I mat joni. Ni don ya kata ka physical infrastructure ka bangikot. Ka SMC kala ibet ban pinbit pinbiang ya ki classrooms ban pinbit pinbiang ya kanika madan ya ki fencing ki prepare ki bang yo I knang ba ki kena school Kynjoh ban shong ban puli ban le kai ka jing sngan yo I ya ka kitchen ka balong kum ka midday meal shed ya ki toilets ki ba itna ki ba pernai ki brang khmat jongi ka jing le ho jong ki baro ngasno ba kini ki long kita ki aspects jong ka education jong ka jing ai ka jing nang jing start ki ba kongsan ha do kata ni tep ba khamtam ha ki thain nong kendong ni jiri ba bon sin what ki government schools jong iru ki don bon ki badan ha pedeng ni ong no ka jing bombit bombiang kata ka physical infrastructure ki classrooms ani ki jing khangget la ni yo I ha ki por ba din shop upria ba kamariang ki don bon ki jing pati kena school le se kim la ban wan school ru namal ubom uslap pa upria tingi smutan nat baka MC ka don kata ka mensi man penbiang nadong syadong ki kena school kumbala krem mene ki dai ka lawai ka jongi ki don kam ban ay ki ya kata ka space ya kita ki surrounding ki ba yaha ki ba biang ki ba la ban ay ki kata ka jing sngan ha ka ba ki yo ya ka jing pule jongi ka classroom environment ka long ka ba long instrumental ani ngila ban ong ka ba play ka role ka ba don ka benta ka ba crowd ha ka ban mold lani ka ban pin wonder ya ka jing hikai ka ba ukhna lani ka khna ki yo hot ni yo ya ka jing pule ka ba biang ni yo ya ki nong hikai ki ba tebet hindrei lada ngim yo ya ki classroom ki ba biang lada ngim phong ki uniform ki ba long smart kumbala ong mene lada kim biang kita ki sau dong sau kun jongi kam long ka ka ba smotenat ni don kam ya kata ka holistic development na ka benta ki kina school ka jongi na kata ka daw ka sarkar lagi ba ka right to education act ka ba pitibha ka ailat ba ki kina kin yoru ya kata ka quality education ka ba mod nadong syadong pila yo sngo kinong hikai jong pi kilong ki bala train kilong ki bala yo ki jing hikai ki jing pentebet lingba ki ne ki capacity building ki course ki ba pher ho ki la biang ki qualification hene ka solta ka kwa ba ki ne ki nong hikai kinlong ki ba kham tebet shu khnang ba kin la pan ai ka jing hikai ka ba ha kam ya ki khna school tinga sloru ha ka ne ka por ba ka ne ka focus ka ba pi ai ha ka quality education ha ka kajing penpo, kajing penpeng, kajing penitenat dia ke school environment kalong keberon kam hadu kata-kata. Ki kena school hakajo kapor ki ban yo ya kajing hikai kumno ban ya le khur. Kumno ban ya long discipline. Kumno ban maintain ya kata ka bangi ong kan neatness. Matrai ki nong hikai ki ju hikai ya kata. Lingba ki program jongi ki prepare ni ong baro ki classroom, baro ki school ki don kam bandon ya kapan kana. Bon ki school nong kendong ni yo I bale se ka umlu kam
pat biang kipan kenaru lesi kin pat biang minta lingba katnat PHE lingba ka Swachh Bharat mission hikwa pan pin biang ya baro ki school ki Anganwadi center khnang bagi kena kinung don kan no jing jar hakapor bagi ban let shabar ban pekti ban pin khot ya ladi ti ngasmut nat ya kan ka jing tray jong ka SMC Kynjoh ru ba pio ban sedang dia ka hostel facility hot hakitan nong kendong ki buon ki kena school ki buon ki kena na ki shnong ki bapher ki bajngai le se ki bamla banwan man kasni ki ba kimdon ki transport facility ki me ki pa jong ki kimla ban se kimla ban pinni na ka benta ka jakasa jong ki te kane ka hostel facility ka long shisha na tharai ka jingker khu ban smutna ban yo snoli ba yut bakila don lepa kumbalai pungut ki bala sa ki bla shong ha ka ka hostel makwa ban krem kerpang na ka benta ini school bus jong phi hang ne khmat ka kani ka bus ka Stem ka ba ngatharai ka dei ka sin ka baningkong ka ba kano ka school hapo kani ka mau kruat area kan yo ya ka school bus kani ka dei ka achievement ka snot na hadu kata khamtam ya ka jing pe jingai jong ki management jong ki MC ban yo I baki kena ki don gam ya ka school bus na ka benta ban let show school ban let bu school ngan ong pi bon sin ha ki tur jonga shakitan ki bakham kendong jong ka Southwest Khasi district ni yo I ki kena ki dang ya san hadu on riu kilometer teng hadu 10 kilometer yu dak kajat ban poisha school pila ban mudor ha ka por ba shit la ni ha por ba khiat la ni ha por ba ka mariang kam da biang kumno ki ale pi hang ni don kam shisha ban smuthu ki jing don kam jong ki khna bun sin nge jui ki don ru ki baya penket ki khna school ha ki pick up lani ha ki bus lani ki shukhyon ya ki hapo ka taxi da ki phomot kalong ka ka bam soten na ni don kam ban pin biang ya ka safety ka baning kom ka jing shngan ka jing sok ya ki khna jongi lingba ka ne ka school bus kum bala ya thu kadai ka jing ka khu om tang na ka benta ka Seng Khasi school jong pi hani Jakrem hinrei pila ru ban lek bu ya ki tu ki khna ki balek school shajngai nang ni shatai shamo kruat bat ru ban wan bu biang ya ki hadin balawai school hakador ka baret pilala ban pin biang ya kani tinga smoke men shisha baki wai ki school ha kani ka than ru kin yo nuksan na pi bat kinla ban pin lot kinla ban ya invest nakabenta ki ni ki essential infrastructure ki bangi don kam shisha nakabenta ki kena school jogi what sha sormenta pio snow piju I ha ki ko khbor ki ong ani ka jing sa ko block tang na mar bala pon kali than ki nong lek bu school namar ki school bus ki dang duna ha shalong man pidang yo ki taxi pidang yo ki public bus ki bon ki long kme ki long pa ki bala ban lek bu ya ki kena ta ki kali la jong henrei kala long shisha ka ka ban khamnya ya ka sor men step la big lecture sol ka long ka ba dikah do kata ba pihak sa kod block la dengila pan pendiang ki school bus facilities ka neru ka long ka jing pet ngai banang ne shakhmat la ni pet san Snem shipo Snem hadin le se kum ki ne ki long ki ba wanra ya kata ka jing suk ya ka jing ya pet ya ka convenience ya ki commuter se ki nong let nong wan baro hi Oi,